U Bah HDR Lyngdoh uba long u Myntri ka tnat Cooperation ka sorkar jylla ha ka sngi Balang mynta ka taïew u la plie paidbah ïa ka jaka ïalehkai drama ne ka amphitheatre kaba nyngkong eh ha ka jylla kaba don ha ka shnong Mawsmai Sohra, kaba la pynbit pynbiang bad pynïaid da ka Mawsmai Nongthymmai Eco Tourism Cooperative Society Limited, kaba hap hapoh ka Rural Tourism Sector jong katei ka tnat. Haba kren ha kane ka sngi, u Myntri u la ai ka jingïaroh ïa ka tnat Cooperative kaba la mait phang ban shna ïa katei ka amphitheatre kaba dei ruh ka jaka ïalehkai kaba nyngkong eh ha ka jylla. U la pynpaw ruh ïa ka jingkyrmen ba katei ka society ka lah ban ai ka jingshakri ïa ka jingdonkam jong ki paidbah katei ka thaiñ. Nalor kata u la ïathuh ba ka sorkar jylla hi kan wan bun ki lad ki lynti ban buh sa ïa ka Rain Museum ha Sohra, khnang ba ka lah ban khring kham bun shuh shuh ki nongwan jngohkai na ka ri bad ruh na shabar ri. Katkum ka jingong jong u, ka Sohra hi ka dei lypa ka jaka kaba pawnam ha ka pyrthei. Kumta u kyntu ïa ka tnat ba kan nang trei shitom shuh shuh ban kyntiew bad pynbha shuh shuh ïa ka tourist centre ha ka jylla lyngba ka jingsnoh kti lang bad ki society bapher bapher kiba don ha ka jylla. U Myntri u ong ba lyngba katei ka amphitheatre kan wanrah ïa ka khajna bad ka jingmih jingmyntoi na ka bynta ki paidbah ka thaiñ. Na kata ka daw u kyntu ïa ki paidbah ba kin ïatrei lang ban kyrshan lang bad kyntiew ïa ka roi ka par ha katei ka thaiñ ha baroh ki liang. Ha kajuh ka por u la kyntu ruh ïa ka jingdonkam ban long ki paidbah kiba don ka jinglong kaba pariah bad pdiang sngewbha khnang ba ki nongwan jngohkai kin sngewtynnat. Na ka liang jong u u la kular ban wad lad wad lynti ban buh wat ïa ka toy train khnang ba kan pynbyrngia bad khring shuh shuh ïa ki nongwan kai sha katei ka jaka. Nga sngew ba nga dei ban ai burom ïa kane ka society kaba la shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban trei bad ban pyndep ïa kane ka amphitheatre. Nga shu ïoh ka jingtip na ka department ba ha kane ka society kiba long dkhot ha kane ka society, ym dei kum ha kiwei pat de ki society kiba don tang katto katne ngut na ka shnong lane katto katne tylli ki ïing kiba don ha ka shnong. Hynrei ha kane ka society ba da nga ïoh jingtip ba baroh ki kynhun jong ki seng bhalang, naduh ki seng longkmie, ki seng samla, bad baroh ki dkhot ïing jong ka shnong, ka mut baroh kawei ka shnong ki ïa don bynta lang ha kane ka society. Te ka long kaba kham ñiar ban ïohsngew ba ka society kan long da ka jingdon bynta lang baroh da ka shnong. Te nga ngeit bad kyrmen skhem ba kane ka society kaba don bynta lang da ka shnong baroh kawei kan lah ban ai ka jingtrei, ka jingshakri na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka shnong, jong ka thaiñ bad jong ka elaka hi baroh kawei. Rangbah Khasi hynda hynthai ka bor i ktien rakti u ba ha tyngkong ïing ne ha dorbar marwei u ïeng kum ding bila ha saw ha sian ha jingshiba u kit u ba khlem jingsalia ha thma ha ktien u kloi ban phah u ïeng ïaleh u kloi ban da. U khat ar bor u khat ar sor ka manya khmat jong u ka paw u bun dap shynrang i mei. Um tip ka thok ne ka shukor ka hok tang shi kyntien u bat ban sngap ka burom u phong ha ka pyrthei. Ha ka